khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Tang khyndiat kynta ba u Lapbah Lapsan u la ther ha nongbah Shillong ha ka janmiet jong ka 30 tarik u Lber 2023, ka jaka ïeng jong ki taxi kiba kamai ban kit ïa ki nongshong kali na Polo sha NEHU bad ki kali auto rickshaw na Polo sha Mawlai ka la kylla pung kat haduh ba ka la ktah haduh katta katta ïa ka leit ka wan, khamtam ïa ki paidbah kiba ïaid lyngba na Ïew Polo ban leit sha Lawmali bad ïa kiba wan na ka thaiñ Lawmali ban leit sha Ïew Polo. Kane ka jingshlei um ha kane ka jaka ka dei na ka daw ka jingbym don ki nala bad na ka jingshlei jong ka wahduid kaba don ha markhap bad ka Ïew Polo. Shuh shuh ha ki kynta ba ki wah ki la shlei ha kylleng ki jaka ha sor bad khapsor, kawei ka kali Bolero pickup truck ka bym lah satia ban ithuh ïa u registration number ka la kylla khongpong ha wah Umkhen ha ka shnong Madanrting, Shillong, katba u nongñiah u dang pyrshang ban pyllait ïa kane ka kali kaba ïeng harud wah ha ki kynta ba kane ka wah ka la shlei kynsan na ka jingjur jong u Lapbah Lapsan.